ngai ngo yo blei ba ula ai ngi ni kalat ba ngi yo banyak kendo ba disar te boleh jebon masar Kuris bu. te hi ke ba ngi wan ni ke dei nam ta ki ba ki babon malang mo ki ba share comments po social media bat ki ba don ya ta ka daut ta ka jingkeli halade te nagaliang jongi in yele kat ba la ban li nai sar bakan kam kum ban ong ba pin kam snyo tho kam chai ya kan ka partai ka bamta kan ka election ka bamta tangi don jingkeli batang kat tu kat ne te saya pet ya kan video dok ban dakut kena ma pin kam chai sa share lang ya ki perlu jong piro te sar ka bai ka jingkeli hang ne bon ki ba kelima yang ba pi pin prefer bha ya ka language penar balai masar pi kran be khasi pi promote be ka ya ka language khasi te Pi nggak tarai tahun nengkong ya nggak tarai ngan sutna dar pion be ba ngamo na yong sar kan. Nggak ko abi jongi hingin yong be ba tin ba la di pak tin bodon borom. Kalau nggak iki ke ba nggak tarai ke don ke jing sutu bakala. Pi kum we ni kino ngelam ubo ko ban te song ya ke jai ben riu. Bat ngi fila i ngi la ya klem ban wan rai ka ke jing sutu ba don kaman don ke jing teli apa yang jingi. Teka we ke bangai i manga. Ka ba don kam kalong bangi don kam bangi ni smutu ha ka tin ka thli bangi kren. Tela ringi mi smutu para mangi kan wan ka jing smu jingai. Te kum bagalong pitip ni don mo u khendriam upanar u bhoi war o lingam u muliang nong trai. Kini kita lala ka jong kom keren ki war ki keren la ka jong ki bhoi la ka jong ki khendriam la ka jong. Te lada ka ni ka ktin shnong. Kade ka ktin ka ba baro ngi kwa ban keren tang ya la ka jong ka ktin shnong. Kan poi ka por ka ba mangi kum ka wi ka jabre khasi ngin me sutu para mangi. Lada ka don ka jing kedu apreng khendriam u panan ngin me sutu ktin lada don ka jing kedu apreng war u panan ngin me sutu ktin namang ya su sarong la ka jong. Tenga juong na ka tadaw ka biang ngi bingin sarong ya la ka ktin shnong ya ktin la jong. Mereka deiru ingi bengin nang ban keren de kaktin jong kajat benriu. Kaktin ke seorang abangi ong kamde kaktin jong kundriam na jong kade kaktin jong kajat benriu. Pila ringi yo bani keren bah bani sutu ka syai. Te de na kata raung nga jong ngam kwa ban pinslor ye kibriu bakin keren. Tang ya la ka jong kaktin shnong kai. Te kade kata ka jingtmu go jong. Te bat ngamriu ba keren habari ngamdon kono no ka jingtmu banong bangasion ya no ka jat kaktin. Ngakwa banang ladang anang lu bar khoi ki jakti. Ndai ngakwa pat ba habangi kendu para mangi kumsi perang ini keren ini ketin perang juga jat beri nomor ka kasuk don sibun ngai kedua ini kesini mau ki penar ki jungi ki para ki bakwa ya ben keren ini ketin kimnang te le sengarung anum sutulut ya ketin bagi keren te dengan kedua iki beri sha west castles idon gitu ki bakaren bitang ketin snong nga pemdi ben keren ketin snong jupi ngam sutu te kadon ka jingma nalo kata ni khun kum ban penyo ya ketin khasi ban perung mo ya ketin khasi ake chidul ban itho te ladang ngipat kiba penun kammo ya ka tin ngiduna tekan do kecima ka bakrau te kamdei banong ba baling ngam ko ban keren ya ka tin baling ngam ko ban keren kalong basutna ada nginang bod ligi jak tin rei ke jingtmu ke janga kalong ba to ngin nalor ka tin snong ka bang ye mi deiru ban nang ban keren namar ngala ba don bon mdei bakim ko ban keren dei bakim nang ban keren de tin pedeng juga jak ben riu